Timta ngia phaino shapang yuan sun unorwai papaw nambha nandu kisnem chijak ndaispak nai popra hadu kine kisnem ki babon ba ki nong krisyan joi nandu khlung khna samla barang ba ki abu tang jingkili kata kalong shano uja shano udon bat balai merwasu kiong lada udang ruai hakane ka juk pementa ki wei kimpat kotbor kat karang join sun ngila ban ong nikhot ya uba insun ulijen basun udai ubriu bodon shaka sabrwai pat ki jingruai ju kilong tangi bahit pat ki basobang hadu kata-kata khamtam habalai piknik take excursion haka portalang porsti berbor ka jing sedang pat ka jing pengkut kadai be jing ruai jong yun sun babun kiawat ya yun sun shano don ki baong usah apa mau prem don pat ki baong usah apa sora hari don pat ki baong sa nong thamai balai yiwat yo yun sun namari kwa bun roi biang sachisin shuang pin chong thai henrei nakaliang ju ai khubar shure shano don namar babun ba ki nong ka shan ba e chung kwa yu i bat kendu yu ji ayu yi shuja ba jelang klemi pertheshu nadu usnem ajar khanda jar shifo henrei karku ba khubor ka malu mala lese usa no thamai henrei nakaliang jongi ni kwa ibang ya ka dur jong phi nambar ngi ya ka chingrwa jong phi namar ki chingrwa jong phi kilong ki pakhia haru kata karbi chngai bhaban sngap ki bom la ban perkhat ki bom la ban mudur lese kila ban seurem henrei habangi sngap ban perkhat bha ya ka ban sajia e kintin papirwai kide ki baket jumut syah do kata Julak len ya ki por balalen alamar way angaki wan pa ki juban lak bangi lak le kan badang em haka perthei ki diang pong chiang hak mat jongi baro in reng kang Ijuban lang bangi laklay kan badang imaka pertay kidiang kong tiang hak man jongi paro in rengkang kom kisla ding ba sipo nanga pislar no kom ki Klempoi perkat ajing lengo nanga pi sujai no tim tip kalo ngaya pi ngai sisya
下。